Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta i bakhunlang, i basngewsih ka jingkhlad jong i khun jong i. Duwai na ka bynta i Elvis Basaiawmoit ba in dup ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, ka jingsuk, ka jingïeit ka jong U Blei. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Elia Balang. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Marcelino. Duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Boniface Kharnaior. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong i Nerius Maria. Duwai na ka bynta Kyrshan Dame Supai ba rakhe ïa ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Telesphorus Kharsimli ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta i Neri Sutnga ban nang ïoh jingkoit jingkhiah. Ngin shim nombar 338. Duwai tang ka Mass bakhuid nombar 338. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingstad khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïai rwai ïai kynhun ïa U Trai. Bna kam ba u nang leh khlem wai. Na suda ïa mariang u mutdur. Sngi u sei ka pyrthei ïa ki klur. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingstad khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ha U Trai ïa ka jingangnud ka jingthmu jong ngi na ka bynta ka jingkoit jingkhiah, na ka bynta ka jingseisoh ha ka jingim mynsiem jong ngi, ha man la ka bynta jong ka jingim, haba ngin long ki khun kiba jan bad U Trai da ka jingïeit ka jong U. Da ka jingriewblei, to ngin shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid da kaba aiti ïa ka longïing longsem jong ngi, ïa ki kam ki jam jong ngi, ïa ki pule ka puthi jong ki khun, ïa ki kam ki jam baroh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, haba ngi puson na ka shithi jong u Jakob Bakhuid, ngi dang ïohsngew ba u dang kynduh ïa ngi ban laitluid na baroh ki jingtngit na ka jingim jong ngi, ïa ka jingdom, ïa ka jingbitar, ïa ka jingsniew kiba har rukom. Ngi donkam ban pynkhuid ïa lade ban im ha ka jingkhuid ka hok jong U Blei bad ban nang shahshkor ïa U Trai. To ngin sangeh shipor ban puson ïa la ki jingtlot jong ngi, ki jingduna jong ngi, ïa ka jingbymhok jong ngi, ki jingbymkhuid jong ngi. Ba lyngba ka jingisynei ka jong U Jisu ngin sa nang ïoh jingkhuid, ngin sa nang ïoh ïa ka bor na U Trai. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na kine ki pop baroh. Pyllait lut ïa ngi da ka snam ba kordor jong me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, da ka jingleh leh, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ha katei satia, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. U Trai to isynei. U Trai to isynei. U Trai to isynei. U Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Duwai na ka bynta ka jingthmu jong ngi shimet shimet. Duwai na ka bynta ka jingkhuid mynsiem, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah, na ka bynta ka jingkmen bad ka jingsuk hapoh ka ïing ka sem jong ngi. Ko Blei ko Pa jong ngi, me la kular ban ïaisah junom bad kito kiba leh ïa kaba dei. To ïarap ïa ngi ban kynmaw ba ngi im ha ka jingdon jong me man la ka por. Ai ba ka jingïeit na ka bynta jong me kan ktah ïa ngi ha kaei kaei kaba ngi leh. Ngi pan ïa kane da U Jisu Khrist U Khun jong me, U Trai jong ngi, uba im bad uba synshar bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi u Jakob, ka lynnong 1, ka dkhot 9 ter ter haduh 27. Bat triang ïa kane ha ka jingmut jong phi, ko para bangeit ba ïeit. Ai ba man u briew un long uba kloi ban sngap, uba suki ban kren, u bym bitar bathar, namar ka jingbitar u briew kam ju pyndep ïa ka hok U Blei. Slieh noh ïa ka jingjakhlia baroh, ïa ka jingmlien basniew baroh, da ka jingsngewrit to pdiang sngewbha ïa ka ktien kaba la suh thied ha phi, kaba don bor ban pynim ïa phi. To leh ïa kata kaba kane ka ktien ka ïathuh. Lada phi shu sngap ïa ka, phi shukor ïa lade. U briew uba shu sngap ïa ka ktien U Blei, im leh ïa ka, u long kum u briew uba peit ïa la ka dur, uba peit ïa la ka dur ka dar ha ka ïit khmih. U khmih ïa lade, nangta u leit noh, bad mar kumta u klet ba u i kumei. Don pat de u briew uba khmih ïa ka aiñ ba janai jong ka jinglaitluid bad u ïaineh ha ka. Um long u nongsngap uba klet, hynrei uba pyndep ïa ka aiñ. Uba kum une u briew un long uba suk kat ha kaba u leh. Lada u briew u bym synshar ïa la u thylliej u tharai ba u long uba riewblei, u thok ïa lade, ka jingriewblei jong uta u briew ka long lehnohei. Kaba peit ïa ki khunswet bad ki riewkynthei ha ka jingshipa jong ki, bad kaba ri ïa lade khlem jingkhaw bria na ka pyrthei, kata kein ka jingriewblei kaba sngur bad khlem thodak ha khmat U Blei bad U Kpa jong ngi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim ïa ka Jingïaseng Khatsan, nombar 687. 687. Ei ban rung ha ïing U Trai, ei ban shong u lum jong u. A Trai, uei u ban ïoh rung ha ka ïing shong jong me? Uei u ban ïoh sah u lum kyntang jong me? Uta uba ïaid beit toi tang uta uba leh hok, u bym kren ksiar, u leh shisha na ka dohnud. Ei ban rung ha ïing U Trai, ei ban shong u lum jong u. Uta u bym leh sniew lymne thad rong ïa u marjan. U kiar riewsniew u ai burom ïa ki riewblei. Uba bat tim khlem shim suk than, u bym ju bang tyngka. Uta u briew un ïai ïeng skhem junom junom. Ei ban rung ha ïing U Trai, ei ban shong u lum jong u. Alleluia, alleluia, alleluia. Ki langbrot jong nga ki sa shkor ïa ka ktien jong nga, nga ithuh ïa ki, ki pat ki bud ïa nga. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Ki la wan sha Bethsaida. Ki wan ïalam ïa u matlah sha u Jisu, bad ki la kyrpad ba un ktah ïa u. U Jisu u la btin ïa u matlah na ka kti, bad u la ïalam ïa u shabar ka shnong. Ynda u la tah ïa ki khmat jong u da ka umbiang, u Jisu u la buh ïa ki kti ha u bad u la kylli, "Phi lah ban ïohi ïa ei ei?" Uta u briew u la khmih bad u la ong, "Nga lah ban ïohi ïa ki briew, hynrei ki i kum ki ding ding kiba ïaid sawdong." U Jisu u la buh biang ïa la ki kti ha ki khmat uta u briew. Mynta ka bor ki khmat ka la wan phai. Bad u la ïohi shynna, shynna bha ïa kiei kiei baroh. U Jisu u la phah noh ïa u sha ïing, u da hukum, wat ïathuh hano hano hapoh shnong. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. U Trai U Blei u khot u wer ïa ngi ban nang ïajan bad U Trai, ba pyndut laitluid na ki jingeh na ki jingsniew. U Jakob bakhuid u la kynduh ïa ngi ba ngi dei ban long kiba sngewthuh ha ka jingngeit bad ka jingïeit, da kaba shahshkor ïa U Trai, da kaba beh ïa ka sur jong U Trai, da kaba ïeit ïa U Trai. Haba ngi jan bad U Trai, U Trai un weng noh na ngi ïa ki jingdum na ka jingim jong ngi. Un sa weng noh na ngi ïa ki jingtyngit na ka jingim jong ngi. Un sa weng noh na ngi ïa ki jingpang, ïa ki jingshitom. Ka Gospel ka hikai ïa ngi, ka kren ha ngi shaphang ka jingwan jngoh jong U Jisu sha ka shnong Bethsaida. Ka shnong Bethsaida ka long ka shnong jong u Petrus, jong u Andreas, jong u Jakob, jong u Ïoannis, jong u Philip, bad kane ka long ka shnong jong ki apostol, ngi lah ban ong. U Jisu u wan sha ka shnong jong ki apostol. Kaei ka kyrteng jong kane ka shnong, kaei ka jingmut jong kane ka shnong? Ka ïing jong ki nongtong dohkha. U Jisu u wan sha ka ïing jong ki nongtong dohkha, bad kane ka long ka shnong bun ki nongtong dohkha ki mih ki leit kylleng kylleng ka pyrthei. Kane ka long ka jingmut. Don bun ki nongtong dohkha ki leit trei shawei namar ki long kiba tbit. Ki briew ki shait khot ïa ki briew na kane ka shnong Bethsaida ban leit ïarap ïa ki ïa kane ka business nongtong dohkha. Mynta U Jisu u wan sha kane ka shnong. Bad hangta U Jisu u la ïakynduh ïano? U la ïakynduh uwei u matlah. Ha ka shnong jong ki apostol u don uwei u matlah. Kaei ka jingmut jong kane ka jingjia kaba U Jisu, lyngba kane ka jingjia, lyngba une u matlah, U Jisu u kwah ban kdew ha ngi ba ki don ki briew bym ïohi ïa U Blei ha ka jingim jong ki. Ki don ki briew bym pat shemphang ïa ka jingshai, bym pat ïohi ïa ka jingshai jong U Jisu. Mynta ngi ruh ngi long ki khun jong U Blei, ngi ong. Ngi long ki khun ba la pdiang ïa ka jingngeit. Ngi long ki khun kiba phla ïa ka jingngeit. Ngi long ki khun kiba la ïoh pdiang ïa ka sakrament. Ngi long ki khun jong ka balang. Hynrei kaei ka jingma? Ngi lah ban sahkut kum une u matlah ha ka shnong Bethsaida, ha ki shnong jong ki apostol. San ngut ki apostol ki mih na kane ka shnong. Hynrei kaei ka jingduna jong kane ka shnong? Kim pat don ka bor ban sngewthuh bad ban ïohi ïa U Blei ha ka jingim jong ki. Nangta U Jisu u khot ïa une u matlah, kam pat jih na kiwei pat ki briew. U la duwai marwei bad u, u la pan ïa ka bor na U Blei. Bad u la sdang ban pynkoit ïa u suki pa suki. U Jisu u la sdang ban weng noh ïa baroh kata ka jingteh jingkhum kaba pynlong ïa u matlah. Ka aiñ, u long u Jiw, u la im ïa ka aiñ, ka rule, ka hukum jong U Blei. Hynrei um pat don jingshai. U la im hapdeng ki para juh, hynrei um pat ïoh jingshai. Mynta u Jisu, ka gospel, ka khubor babha wan sha u bad u la sdang ban ïoh ïa ka jingshai. U Jisu u long ka khubor babha. Bad haba une u matlah u la tur shajan ïa u Jisu, ka khubor babha, u la sdang ban ïoh mad ïa ka bor jong ka khubor. Bad u Jisu u la biah, nangta u la ktah ha ki khmat jong u. Um biah, ka mih na ka kli, na ka shyntur. Kaba mut kane ka long ruh ïa ka dak ka jong ka jingaiei. Na u Jisu la mih ïa ka jingaiei, na u Jisu la mih ïa u Mynsiem Bakhuid. Haba u Mynsiem Bakhuid u la mih na u Jisu, haba u Jisu u la pyndap shoi ïa ka dohnud jong u da ka jingaiei, kaei kaba la jia, u la sdang ban ïohi. Hynrei ka jingïohi jong u kam pat shai khardah. U la kheiñ poh ïa lade. Bad u la ong, nga ïohi ki briew kum ki dieng, dieng ki long kiba jrong. Te u la long uba sngewpoh ïa lade. Nangta u Jisu u la ktah ha ka kli jong u, ka jingpynshlei pura. Ka jingpynshlei ka pura, ka jingsngewthuh kaba pura, ka jingïeit kaba pura, ka pynlong ïa une u briew ban ïohi ïa ki para briew, u la ïoh jingshai kaba pura. Mano ba lah ban wanrah ha ngi jingshai kaba pura? Ba dei u Jisu. Ba dei u Jisu un weng noh ïa ka jingdum na ka jingim jong ngi. Lada ngi sahkut ha ka jinglong matlah, ngim lah ban poi sha bneng. Lada ngi laitluid na ka jinglong matlah, na ka jingdum ba bit ïa ka khmat jong ngi, ka jingmut jong ngi, ïa ka dohnud jong ngi, ngin sa long ki khun kiba laitluid ban ïohi ïa U Blei markhmat. Ban ïohmad ïa U Blei, ban ïohmad ïa ka jingisynei ka jong u, nangta ngin sa sdang ban pynphriang ïa ka khubor. U Jisu u la ong kumno ïa u, ynda u la koit? Leit sha ki ïing jong u. Ym dei ban leit sha ka shnong, ha ka phareng ka shai khardah ïa kane ka jingbatai. Don't go to the cities and towns. Hangne ka jingpynkylla, wat leit sha ki shnong. U Jisu u kdew aïu lyngba kane ka jingong? Leit sha ki ïing la jong. Leit sha ki ïing la jong. Ka ïing hangne ka long ka ïing jong U Blei. Ha ki shnong, ha ki ïew, ha ki town, ha ki cities, ki sa bun ki briew ba la khleh. Don ki briew ba khleh da ka jingmut kaba sniew. Don bun ki briew bym shym pang ïa kiei kiei baroh ba maïan kaba wan na U Blei. Ngim dei ban ïaid bad ki briew ba shong hapdeng ki briew bym don jingsngewthuh. Ngim dei ban tur sha ki briew bym tip pang ïa U Blei ha ka jingim jong ki. Ngi dei ban leit sha ka ïing jong U Blei, ka ïing jong u Abraham, ka ïing ba don U Blei, ban sngewthuh kaei kaba u la leh. Te ko hynmen ko para, u Jisu u hikai ïa ngi ruh ïa ka rukom ba ngi dei ban im ha kane ka pyrthei. Lada ngi shong lang bad ki briew bym don jingngeit, lada ngi ïaid lang bad ki briew bym don jingngeit, lada ngi ïakren barabor bad ki briew bym don jingngeit U Blei bad ka jingkhuid, kan bit ïa ngi ïa ka jingjakhlia, ka jingsniew. Te ngi dei ban long ba husiar ban jied ïa ka jaka kaba ïarap ïa ngi ban heh ban san da ka jingngeit, da ka jingkhuid ka jong U Blei. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid ba u Jisu un ïarap ïa ngi iwei pa iwei ban shu tied ha kane ka jingngeit, ka jingngeit bad ka jingshaniah ha u, da kaba laitluid na ka jingdum na ki khmat. Ba U Trai un pyndap ïa ngi da ka jingai ka jingkyrkhu ka jong u. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, weng noh na ngi ïa ka jingdum kaba khang ïa ngi ban ïohi ïa me, ban pdiang ïa ka jingshai ha ka jingim jong ngi. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin plie ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pud na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Number 379. Pdiang ko Kpa ïa u Bethlehem, me dukhuh uba la khñiang, jingtyrwa ainguh ha me, Blei ba im bad ba shisha. Pdiang namar ka pop ka sang, pdiang namar ba ïadon lang ki riewngeit Khristan baroh ba dang im bad ba dang noh. Ka myntoi bad kan pynïoh ka jingim ka bymduhnong. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, ki jingai ba ngi tyrwa ki long kiba me hi me la ai. Ai ba ka jingïeit ba ngi don ha ki kan pynïoh ïa ngi ki jingai kiba leh junom. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki ïaid da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei. Da ka jingri Blei to ngin kyrpad ïa U Trai ba un wanrah ka jingshai halor jong ngi, ba un dup ïarap ïa ngi ban pynskhem ha ka jingïeit ïa u, ha ka jingïeit ha u. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leit bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïap ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para. Para, to ngin duwai da ka jingngeit na ka bynta ka jingthmu shimet shimet. Ai U Jisu un nang pynlong ïa ngi kiba khuid, ba ïaineh bad u, bad ba long ka burom jong u. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka jingsngewsih. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dang da ka jingngeit U Trai, to ngin ïa ïnguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shongkha ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei sa ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Me bynta pynbiang ïa nga, A Trai. pynbiang ïa ngi ha kane ka communion mynsiem. Pyndap shoi ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi na kane ka jingïeit. Pynsngewthuh ïa ka jingïeit ha me ko Jisu. Ba ngin dup laitluid na ka jinglong matlah jong ngi. Ba ngin dup long ki khun kiba ïoh pdiang ïa ka jingaiei. Ban pdiang kyrleng, pynpdiang ïa ka khubor babha jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba don hapdeng ki exam. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba ap ïa ki interview bapher bapher ban ïoh ki kam ki jam, kiba apply bun ki kam. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba thiah pang ha ïing jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba sngewsih, ïa kiba duh jingkyrmen. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba don hapdeng ki jingmlien ba sniew ba bun jait. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ka jingdonkam jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ka kamai ka kajih jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba kit rang, kiba ym don lad shuh ban siew dep ïa ka loan jong ki. Ai bor ïa ki baroh ko Jisu. Pynshlei ïa ki baroh. Ai ka bor jong me kan nang treikam halor jong ngi iwei pa iwei. Baroh kine ki khun kiba la buh jingthmu. Ai kiba rakhe sngi kham mynta ka sngi ki nang ïoh jingai ka jingkyrkhu. Ïa ki mynsiem ba la khlad ki nang ïoh jingjatai bymjukut mynsiem. Ïa ki khun kiba leit jingleit kin poi suk poi saiñ. Ai ka bor jong me nang treikam mynta. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Power, power, power. Ko Trai Jisu, pynshlei ïa baroh kine ki khun kiba kyrpad ha ka khmat jong me. Ïa kiba shim bynta ha kane ka Eucharist bakhuid ha ka jingngeit kaba skhem, ha ka jingriewblei. Ai bor ïa ki baroh. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Pa, ai ba ka Eucharist ba ngi leh niam kan ïalam ïa ngi ban bret lut ïa lade lynter ha me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leit suk ban pynphriang ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 316. 316. La ngi bun ngi ïalong te, la ngi bun ngi ïalong. La ngi bun, la ngi bun ngi long kawei ïa U Trai. La ngi bun, la ngi bun ngi long kawei ha U Trai. Briew kin tip ba ngi long synran U Khrist. Briew kin tip, toi kin tip, lada ïaieit shipara. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.